ta sa shi sen pat nga ai khu blai biang i phi bar khot ki ba yo snow ye gane ke jing hikai ba snap na por shigapor fi ngala kren ye gane ke jing hikai ha gane ke voice message ke bala dep ha ka bang kren shapang ka ba kli na utrai but ngala dep ong i fi ba kane ke jing hikai wat la daga dai ke balong suk la ni ke balong simple ka balingkot bahaga kerteng jongkaro ka banga ong kli na utrai. Let's say don pring jong fi laban perkhat bagani dai ka bam da don kam en rai lada fi penmelin man sngap ene ge jing hikai la ne ban perle jing mot ba fin lap bagani ka ktien kli na utrai kadai ka ktien ka ba don kam tam haga bible. Let's say ngala kren kendiat man gani ga voice message ka bala dep da ka banga ai kitu ki ktien lightly habangi kli na utrai ka mat aba pida kli kadai ga dak jong ga jing buram ka ba ar kadai ba pida pan jing bet ka ba lai kadai ba piwat e ga jing mat la ne ga jing shai no play kini bro lai tli kidai ki kintien ki ba la ba nong no ki ba penlong yo brio ba un bu ire de ha ga jaka ka ba khampo barun bu yo blay ga jaka ka ba khamajro ma teng teng ni ki brio nda ha bangila ya shibo na ga ne ga jing ki don ki por ki bangile hit la ga jong ga jing slot ho ya ki aka hot ngam ong e ba I we pi we wal ba pi bam ja bi na kali no try ka ta te gala long sha ka ba palat ngam dei sho la si ba pi de ban sum bi ka ba na kali no try ni ga nu ga jan pin phong ka ta ngam dei ngam kren ni ka ta ble la bu ga jabi ni jing mo jingi bangi la ban per khat ni don ga jing so tho ni pher na gi mrat ni pher na gi we pan na mangi don ga jing mo ti per khat ba nda ni la pnyang yo try ni la kham shai shu shu su ga jing em te ni la so tho shi bo ni ge hanrei ngakwa ngan ong fi nda pi poi haga jaka haga ba pi don kaman le haga jingem ban shimik rai ga ba rit ne ga ba he si ban le ga ba thamai ne ga nuga ba pi mot ban le haga jingem ga ba pim tip lut ka ga ba don shakhmat la ne kum nugan ja shakhmat tip kan long ne kam long la pi poi haga ba kum ga ta ga jaka pi de pin tip ne ga wei ba u blay u kwa yengi bangin don ka ne ga jinglong ka ba David udan ban ga ta ga dai bangin penbelien ban keli nautrai ngan ong biang fi ya gani ga ktien snga ba ngan pen I fi ya gani ga jing hikai de tang na ka jing im ka jong u David namar ka jing im jong David fi ga dai ka jing im ka ba nga sngot na palat ya ka ba ngan perkhat namanga yo inu brio na do budang khna hado ba undala longs im hado ba undala let no na gani ga perthai ude brio ba ya jing shibona ga jing im ude brio ubamya na basuk wat la daw day bo blay ula un rew de brio pa do ya na gi jaka ki be la ka long ha ga jing im jong no do dang khna la ka long ha ga jing day ba la ka jong ka yel la ka jing day ba la ki men la ka long ha ga jing day ba authority pa sol la ka jing day ha pdeng ka jing day ba ki nong penia ba ki parabe trai lang ba kam ta ter pilap bo no brio ude ubay kendo jing tam haga jing em hado ko bakot jong jing em jong pen ban no brio de bejom ude brio bala ude brio badon ke jutang badu play ude brio baga bible kong ude ubadon ka donot kom ko jong play nga perkhat ne ne tien ka ba ang ude bet udon ka donot ko jong play ngam perkhat na ka liang jong ka jing ko jong ka donot jong nga perkhat ye ka donot ka ba play usngot na ka dai ka donot ka ba fikli no try haka eke ba pile pida kli no play fio jing hikai no play usngot na ban ya bet ki brio ki badan ka donot ban shahikai fi ka takaru ka dai ko wai ne ki nong rim ha ga jing ya len ti gi jonga fi la da fi kwa ban dan ka no ga jing dai ga jan bat no lesi la da ga dai fi ba ki brio ga badan po kamalor jonga jing im fi la si gi bala kham he karta la si badan ga dan ga kamalor la si gi de no ngelam lara pikwa bapindan ko jinge dai go jan bat ki pide fin tep ne go ga nongrim bat habanga kran ji pangane ga kwangan pini ne fi la long kum no ru pin lap ne go ga jing shisha ba pinum dan go jinge dai go jan bat ki brio ki bam tre ban snap e go jing hikai jofi bat pinum ye jan bat ki brio ki ba le start ki ba ya la ga jong command pinum ye jan bat ki
Pin kami jan bat ki brio ki bahaba pi hikai ne pi pen ne pi kren baki da pediangi kata ki da yo jing hikai ki da snongo. Ba mdei tangata baki tu ki brio ro ki don ke jing kli ya ke jing im ke jong fi ba haba ki kli na fi shwai ke begin ne ke kawan rai kata ke jing sngo thu ya ke jing jan. Ba dei ne kata da kata ke secret na ne kata ke but beri jong ke jing dei ke jan ba du blai. Balai bau David udah kerja dari berjalan baru play udah orang udah beriu bukum ke dok note ke jangan. Day kini ke secret. Haka jing pulih Bible jangan ngalap baga ni ke day ke but beri ke jang David bau udah kerja dari baru play. Balai what up dan jing telat bagi jing bakal ke jang open banu David udah beriu ubam le stand dalam ke jang smooth ho. Filap bau David udah beriu ubah nado sedang udah kini ke jing lau. Ba kaega bole uyo sngo no play. Kaega bole udah keli no play. Kaega bo ya chekmat u alburam yo play. But pilap bang new brio udan ke dot not kum ke jong play namar uperkat yo play baro shisngi. Undale wat la pipuli kitab samle le wang sagani ktir wang ngam kan mau iga lenong reng kan mau iga ktim ga bo ong ini ktir wang ndanga poi ha ga jaka ga jong turai mo wang ndanga poi ha ga jaka nda habanga le hapo angke ya beneng nda banga yo ban shong khmat jong turai na sung tu nat bu ong ini ktin ngan klina turai ngini shong ha ga jaka bat ngini klina turai kata ga ga banga sung tu nat iga jinglang ga jong no bre u kwa ban de paisha beneng banum le endre ban yo ban kli no blai fi de ga ta ktin ka ba nga sung tu nat ban perkhal ya ga jing em go jong debet nga yo jing kai ro ila ga jong jing em bangi ki brio nda habangi ya baru blai nda habangi shakri yu try larangi kwa bandan ga jing de ga bejan baru blai tongin snap ke e ga bo blai kren bat ha ga ju ko por ngin pen mlien bo baro shisni ke e ga bangi le nginum le stan ndai bangin ken mau banda pentip la ne banda kli no try banda wa jing shai no blai na filong ha ga ta ga rukom pinyo pinum babi pinyo ke e ga ba file kan long pinyo ke jing em jong fi ga ne so to shwai ga bangan ai biang ni jing kai na jing em jong deben na mangi ni pe na du sedang na sini lesingan kran ni ni agani ga pon rai shwai ga tanga ko ngana ngum ni sngaba fi bon sen ki briu gi phaduai hangi gi briu gi beshakri utrai wat tanga ga jing em jong ala jan malang singi gi briu ngatuai bon ngot bat nda haba ki briu gi phaduai nga kham tam le legi ni gi beshakri utrai gi balate pe play don preng jongki ki ongno da ko ki tien ki thiet e kali don preng jongki ki dan ki ba yetre ki business don preng jongki ki de ki ba ongno ki di ga yeng ki mut ban kum ta ha ta ko don preng jongki ki ba wat ba le ba haye ki brio wat ba pi le ba haye ki brio le ne fi rap e ki brio daga no lo ko kom daga pisane daga no no ngasai lap ki ni ko wai ba ki brio hadien ki kendo jing e ki jing bat kiam ki pai donon nama balai ba ki pai ga jaga ka be ndanga ya slap bat ki nga kali kum ni ngong pi shuab pin le ga ne fila twai fila klino tro if you so tro ya lam fi fin ne ni boni na preng jong ki dei ki ba khlem ni thu show play ba ki ba khlem yo sno ga dan em ki signal bo play o ki le ba den ta dan da ba ki le nda ba kam long ki yam ki pai do non fi ling ba ki ta ki jing shim ling ba ki ta ki jing hikai ling ba ki ta ki jing ma ki ta ki ba ngai kendo malang po ba ki bre ko pelong nga bangan pule ni ga bible ba bangan per khat kalong jing hikai ngaru ba ki don ki wat ga jing em jong ashimat ru ki bangan le ki na khlem da kalino play para bang ngeklem ke lino play nga poy le de ga jeka ga be ba nga aingo u play banda bang pan ma play ma mo te bang long tang gibrio but man tak singi nga kwa ngan hikai piang fino news im david ba bin sngot ho ba hadu kat no no brio dan gni ga jinglang tang ini pule na ga bible hagani ga pon na ga kitab samuel ka baning kong ka lanang ka ba art pulai let's sing and shong ga ni ga lanang khambon man ga singi ngangai pinum ngya ngan shong ni khambon man ga singi la dangala ngan yalam fi biang shidu shi kitab samuel ka ba tang how new brio ngini pe yo news em david kum no le to ngini pule hangne fi shwa ngan pule no nang bar pulai ngan shi thu fi kindia kani ke de ko por ka ba e tam ye ke jing em ko jong david kade ko por ka ba david tikina ba la un im ne unia
lesi ulaban perkhat ba hakan ulu ke khilmat ukhnam ulaban dung na shadam lani usum lani shipaigin kem na magade ga por haga ba usim sol udang de usim de jaj de Israel ula pendan kam bakla yana ga jong ga bor ga jong una maga mensim ba man ga le yu wat yo debit ban peniap yo baru debit uhaban pet shiklau haban ri akrem haban mo haban pet kleng di jaga tikataka de ga por ka bau debit usyong haklau baru udana pedang ga jaga ga udan gi beriu lambat u bakini gi bi shai unre ka government ka sarkar Israel berkawai hapo ka jingelam ka jong sim sol kumus iem ka bethong ba ka wan e ga jing im jong fi de na ka daw da fi pulin da fi tip e ka ka nong rem khndiat pe sa sung tho ba u debit udana ga jaga ga be ha ga thma jong ga jing tila da firu pidan menta haga jaka ga pidan ga tma pidan ga jaka ga basngo ko bagi jing e wan ban pimti kina ba hala ga jong jing em dan penjo filosofi pang dan penjo filosofi dan ga jaka ga tma jong yeng samne ka no kono nga kwa ba pinyo jing shai na ga jing em no bre ule kum no abu dan pedan ga jaka jong ga tma ngan sho oi pi shikin ten wat ga jing pang teng teng pila duai pin kia pila duai pin kia hari pi klem kia but teng pili shule chimda wai keleng ki doktor shule chimda wai keleng no to utuang sung tau ta ta pi shule pi kelem kelino blai la da fin kelino try kin mau ka jing kelino blai shanu banga de ban chimda wai ru kade hi ka ba don kam no blai no mar u blai un yala me pi shi ki brio ki badai tanga kwat mata ka sngi bangan pen i fi na ga jing im jong debe togi ni sedang no ni ka por kata ka dai na ga lanang ka ba arpulai ngap ngan puli fi na du khat u bin kong kong anda kumta kila yathu au David kila ang hakmi ki Philistia ki ya letma ya ga kela bat ki ya lute ya ga kentem fi hang ni den so ki Philistia ro bonye leyo singa ba ba ko ngum ne na mar kata u David ula kli na utrai u dong ngan let ne embat ngan pom ya ki Philistia utrai ula yathu au David u ang kelet bat pom ya ki Philistia pelat im ya ki hakela Tikirang ba u David kila yang ha u hakmi ngi shep tieng wat hang ne juda sakat no tam le le ngi ladangin le cheke la ba le igi pa yo pom jo ki Philistia fi hang ne kani kani ke tma ka ba u David umot ba le ba ngi ki Philistia hagata ga jaka ga bi khot ke kela fi nda fi puli hang ne marsan tip ge ni tma u David ka Bible ko ngod khot ka ba ar jongal no ka ba ar fulai wang na markata u David ula kli na utrai fi kita kadega ka jingpun million ba kan jaman sem ga dong no breo ka ba ngayo i ba kan ni kadega ba don kam fi men da sngi ba pin snga ba u kuma ngala de ba ngani ga voice ga ba de u David u dei u nong ele thma u ba start pala u dei u nong ele thma u ba la langan ong fi u dei u wei na ki nong ele thma ki ba kham krao u ba la ban pinia u golayat udah beriu uba sisen yo sol ko wong men be yo tla halor jang ulum menum la be nga ma nga de no yelet ma bo shukay fi wat la daw don ki experience wala don ga skill la ne don ga jingle la ga jinnang ba yelet ma udah ba tipet ba ni siat knam la siban mo tip i klaw yi tap ula ba ne lu ki indre unu beriu shania aga ga jingla shania aga ga jinglen shania how try Fidina tadaw u David marsin tip ini gitma bat ki Philistia u kulino tra ba tra u yetu wang kilai men job igini ki yegini gitma pi nda umut ban len ki ka majority singa ba ka majority jong ki rangba jong u ki badan lalangam bakla ko mandrus pangun ka majority jong kini ki shipa igini ki briu ki badan ba David ki ong igini ki ong ki ong kumne pengen na puli khot balai ki ong ki rangba u David ki ong hakmi ni shap tieng wat hang ne hajuda wat bangidan hang ne hajuda ro ngidan jing shap tieng kat ne kat no tam bangin da let shadu banye le itu ki pa yo pom ki Philistia kamot na wat la da u David ula yo snow no try hari ki bobon ki pa ba ki klem yo snow but nda haba mut bane je let ma ki pa ba kim tre banye rap yo nama ki ong ba kumnung le habang ni ruting den le style le beting ting ni apa fi nda kami kum kata u David ong eb ya le be penan kam be go boss im le jong ayu kum be de ben le mat ya le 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 kum ta da fi puli piang i khat go sau gong anda kum ta u David ula kelipat no try
Batu try ula itu ulang yang le yar shekela na mangan IT ki Filistia haka ketiga jame. Fi hangi finyo ya ke jinglong ka bakraw ka jong debet ngakwangan penilut ya ke ne barok bai. Nama ngalap puli ni la bonsin ngalap ba kani ke jing em ko jong debet kani ke bau kulli no try kani ke bakraw pala ka ba. Ndang la yala me pi kam shedien finyo jing to shibon. To. Fi ndau kulli no try. Fi lap ang ne ndau kulli no try. Lesingan sekeren ni gini siapang abiat har sedien. Uneu abiat har udeu samla brio udeu konjong orang ba lendo bakrau ndreu la yap no kupa jong u. Nama usapnya au sol baru abiat har lajim. Dengan sepeni ketan rei pet ba. Nda u abiat har uan show sol show David. Pipuli na Bible ka ong kumne. Ngan puli na khat ka ba kalanang ka ba arpulai khat ba khandai ka ong. U David ula tip bau sol ula shet but sneu persyayo. But ula ong hau abiathar ulungdo. Walam shani kita ga F1. Anda kum tahu David ula ong atrai ublay ki Israel. Ushakri jame ula yosngaw. Shisha bau sol ula teo banwan shakela. Yagaban penjat no ega shnong na marjanga. Teki ni girang ba kela kin aiti no ne em yanga gakti jong u. Bat unwan herne em usol kumba ula yosngaw ushakri jame. Atrai ublay ki Israel nga kirpat ya me. Tu yethu halau shakri ti utrai ula yethu uang unwan hiarken. Fi kataka deka gejinglong jong ublay. Ba kataka deka jinglong jong David. Uyos ngau ba usol ula shet buat persyayo. But u David ang ni ula kelumar nama lada kadang ke plat mo kani ke jingya plan ke besneo hapdeng ke jong sol bat kini ginong shun ban peniap yo David kan dege ba bahayo David nrei pipuli ang ni u David umdan ya nuru bo nuat jingya ra umdan kiriu start ki balaban ai jingmot yo umdan mano balaban ya rab yo u David udan ublay ha jingya kataga dege ba krau ko bang keren fi Lesi vidana ga jaka ga ba haka yeng ga ba amdan bala manu ban ai jingmot ifi namar dan ki brio gi bala ban ai jingmot kila ban poi chi tong here la da vidana ga jaka ga ba ka jingmot brio ka kut bat ki to ki ba pishani akim la shi ban batai ifi ne kum norum tip shu ka ba ngakwa ngan ong ifi men da sngi u blay tip kum no ban batai ifi u blay tip kum no ga ban pishani ifi ban ya rap ifi apa deng jung ga jing ban haba la da fi kwa e ga jing rap ga jong blay pi de tip ini ga way wat num klet ye ga ne ba u David u kulli no try nda u kulli no try ye ga ne wang hato un wan hier hato sol un le ga ne wang hato u kini girang ba kin IT no ne em nga ha ti ja umbat un wan hier ne em sol kumba nga yos ngau na me pipitip u David u kulli no try wang atrai blake Israel nga kerbat e me to yethu ila shikri filap ang ne ba utrai u yethu tam skintin wang unwan here nga sunto na bo blay u ibe bo David u bo sol unwan me ten unwan u David fi puli na ne kani ga ga bo blay ndau puni ibe ga David lo but nda haba u David u yo snow bo blay wang unwan here pe khat ga khat ar kong no anda kumta u David u kulli ulakali kini girang ba kela kin IT no ne em yanga ba di girang ba jonga ki usol de utrale tu kin IT no ken fi wong kini girang ba kela kin IT no ne em yanga ba di girang ba jonga ki usol utrale tu wong kin IT no ken fi na puli nang ne u David u de brio uba mo na fi puli nang ne ga Bible kong anda kum tahu David bat upat ba jong ko man reus pa ngot kila yang ba kila let no shikela ba kila let kila shaka ba kila Tika le thu sol bo David ulap het no na kela uru la pe banet mi no fi la fi yo iang ne u David ulai im mal la kapor ulai im mal la kapor the day e bo don jing nan jing tip e kata tama re de na ma bo tip no play kinong shun ki ram ki batmu pe ni ap yo ki pet ya e ki man ki lap yo ki klumar na mar ba u bre u kli no tau ba kham yo i ba ne ka ba u yo i baru tahu dia belai nak kuat ifi mana gesni bangan orang ifi ni lele mentang ni dan yang mesti mu kuat je gejing em je boleh kelak dia kata ni dan yang mesti mu kuat je gejing em je
uba kerani uba pasiau ngi bro sis ngi uba yak la banyak fliu jimat bangi nama udan bat ngi usa bat ngi ya bat ngi ukelina man bano ukwa ngi bangin kelina bangin pelau paralok palu men se ko jong blai u debet ang neu kran neu blai ngi mentang ngi dan men se ko uba dan bat ngi ajan balai pem kelina men se ko teng teng ngi pediang men se ko rengem juga lepat kamun sini lagi yang ni dua isu play mesti berkoi isu yang nganut ngasngo ko man ongno yang akan dong wong kini ki priu ngalawan na doang ni jan yang ni bangani rap ndre kini klempet nga kali payam dua iknyum bi kata de jinglo hilak ang ni ba debet ukuli be no tra ban da hadin u klemlet chu chu u blay o u peni u ban da peni u ya na ko be jaka ba u la Pika penkelumar yang soal ke penkelumar ini Filistia ke penkelumar lot di beriu baru nama balik ki u David udah ubah keli na utrai fi day na kata kadang ngakwa ngan ni lama pi nak ni tim ke jong play bapin sengot tu tangi ni ya chikman angin ni por ngini pet kham chikmat chu fi nda fi pulin na kala nang ko balai pho jong ke kitab Samuel ke benengkong Sebangan puli nak ni kitab Samuel ke benengkong kalau nang ko balai pho lebih puli ni kalau nang ko balai pho kadai ka wei na ki lenong ki ba krau palat ka jingi kai ka ba krau tam ha ga jingi ai den ti ga jingi baru play kam tam ye ki brio ki badan jing e ga jingi ngan ong lo pai fi ga ni ka lenong ka dai ka ba krau the fidan ga family problem the fidan ga jing e ga yen jong pi wa wale sange no banang try nga la kut kum ni don lan tibe fi u debet ang ne udang shuan ye ga ban le yarap ya u sim jong ki Filistia na mar ba u ai jaka shong ye u shipor ha ga to ga jaka ga gi khat ga sikla re nda ha ba gi shipai gi jong u sim jong ki Filistia ki yo ibo debet u ban yarap ki be apan mani ki kin tait no baru debet u hapan pet no ban wan pai biang sini siklak ha ga bagadan ki dan ki tengah jong u ki khon jong u ki tengah ki khon ki jong ni ki sipai ki jong debet ki badan ko man rus pangot but na fi puli na ka bible nda ki wan pai ki lai singi lenti ki wan poi shala yeng na mar balai ki dan ki jing sno ram na ma banang shabe na ta ki jing le thma ba ta ki wan pai kan ban ki jing khmilenti begin da wan shi yeng ki ni wa jing jat hai Hari di pipuli ke kitab Samuel ke benung kong nang balai pho ngala ai kita ke jinglam perang ba pin so thui ngini ke jingja hagal nang ke balai pho ko bible kong ne tangan puli de benung kong hamar ka ba David baru pat ba jong u ke lawan poi se sikla ai sngi ke balai ki amelek ki la hiar thmai ke bashpang shathi bat kila bat ye ke sikla bat kila job ye sikla kila thangi ke de ding bat kila ring rau ru igi kin thei bat baro ki bahakau barit bukrau bat kim shimpani ap yenu inuru hari kila shushim no iki ba kila late no tia haba debet bagi beriu jong u kila poise kita kesenang hakmi la la thangi ka daga ding la ring rau iki tengah jong ki khon shin rang jong ki khon kin thei ana kum tau debet to pai ba bat u kila pencam la kitien bat kila yam hado ba kim dan bor shu ban yam la ring rau ru iki tengah ki jong u ma ya kita ki angut ki tengah debet ka ahinom ganong Jezreel ka Abigail ki tengah Nabal unong Carmel fi ngakwa bapin ngap ai gani ke jinja fi nda haba ki wan pai na ga jaka ga ba shaya le ka jinja kha jong gini ki shipai ba debet baro ka de hala ga jong ga ye haba dan ke tengah badan ki khon Hri pilabin mudur i ga jing e ga bagi sham ban de ki wan ki point jong lom ki pet i ga jaka ga bagi sham ki dara ju ki la thang ga ding dan brim dan marat shula kidnap de nong shula rai kim tip ki yap ki im fi in the play what urang pa u bayau ga do not u beslur ki nong ele ang ni ka bible ko u David bat ki ni rang ba ki le yam ki la penjam le ki tim ki le yam hadu bam dan bor shu ban yam fi ka ta ka de ga bang ko ngan syukuran kan dia de fi la da fi don jin e shabar mdalele e fi nren da fi wana yeng mdan jin jat hai kada ga problem ni brio ba na so tho ige ige bang kran ban ko nga nong fi ga ni ga por fi de fin shai mai ga nda haba ki wan nang ni bani wa jat hai ki lap ye mdan shu tinga ju ki la kin nap de nong shu mdan ja ka shong tha ji ki bat ki rang ba ki be yaw ko men sim lani ki be shlur ki be e kat nu kat no ro hang ne ti phin hap yam bat ka batu ko ong ki la yam hadu ba mdan bor shu ban yam ka ba mut wat ka jing yam ro kam la ya
nga keren shai fit kan wona pren jong fi fila ikan do jing ka ba fila yam do ba fim dan ummat shu but ba tu jing yam jong fi ka klem salt ni ka problem fi yo yang ni sa ka wai de ga bible ko ongum ni ka de khat ga ba hindri jong ka nong ga ba life ho u david ula snow pisa nga si snot man e ga ni ka tien bro nda haba kala jagat gani debet ula yam kaba ar ka wan sa jing pisa ga jing lenga kana wat pi kan do igata ba pidan ga jing pisa ga jing lenga mentali le ni ga lockdown ga lap ki preo ga pisa ga lenga kalau mana do badang red ado badang samla ado rangba ado kitaman kalau mana ko ga jing pisa ga jing lenga nama balai ka wei ga dai preng ni dan ga tama ga ga jing lem stu stau teng teng don sa ki preo ki ba ka yeng jong ki ka dai ka bambiang dan ga jing dai jing mat ka dai ka tama ga ba krau Bat kawan ke jing pisa ke bejur. Bat nda ka kawan ke jing pisa, kawan ke jing pisa pite balai. Da fi puli bahai gini kedai. Ba u David ulas ngau pisa ke mensim balai pite. Namar kini ki brio ki bama uhi upniang iki. Ki ba ulai rap iki ya ke por ke bagi dan jing Pita puli shikmal ki wan wat yu David ki bedap ram ki behuslai ki bejenjar. Hare ula pelat iki tabaro ula rap iki ula train iki bagi la kelalong ki sipai ki bekrau ki la ton la ki yeng kesem. Ki dei ki ba u David ula le bahalam ta jong ki ndre ndah bagi ye kendo jing bagi yeng jong ki tengah jong ki mdan shun ra ki nong shun fe ki u David usngop pisa balai nama ki ne ki briu ki bejiang na ka jong menta ki ra lagi mau bagi mo belen mau Figan jayu yo brio ba ki brio ki bapi yo jing pentingan pi yo jing ram de gitu ki parlor jong fi gitu ki brio ki bapi la le ba begitu ki yang persyai fi shano ben toy Mereka tak tahu kan David ru kawan ke jing pisah ke ben sem nama kini ki brio ki la thang ang ke Bible wai po wai nama lagi kon sin rang ba nama lagi kon kan te ndak lawan ke jing thang ki keno be you David kawan ke blame unu nong elam Banda kawan gani kira lagi mau gimut balan tem mau yo. Banda day mangingin jendela. Mau mangindela penkesan ngin jendela lek ban ya dai ding ngin jendela ban pensyai ngaklem lek kumta. Ada udah ber klem bon ketian. Us ngapek nama usim ne jingkit kle. Utip ya gani gawe. Nga tip bet ya gani gawe. Udah bet usnot ho ya gani. Ba wat la daga jakat ni ro unum keno ya no usim ne jingkit kle. Nama balai udah ni oblay. People in it nama tak daw sa ong pindu ne. Kani ga nang ka diga ba kraw pala daga Bible. Nga kwa if it dana ga jaka ka ba pim tip shu kum no ban le. Nang ya gani tin ga ba ong kum ne singa ba ong han rai u David ula pen klan yala di how try bo blay jo. What is snap you get the jingling temba? What is snap you get the jing do not jo fi aka na yin sam? What is snap you get the jing klumar jing mut the jing pizza the jingling What is snap? Nama kita bar khat kinam penjen jar fi. Fimla le ye. David ni uti bom la le en re ko wei ko bo le dai. U klem pen talat ye ge jing dai jo uberu play u la pen klein pen ban ye ge jing dai ge jo uberu play. Fi u pen klein gum no. Katakan ge dai ge bang ko ngani kai fi. Gum no pen klein. People le na ge khat ben yo ko u David u la ong o abet haling do u kon u ahimelek nakrpat ye meto walam shani shanga ye ge ta ge effort ban u abet u la walam ye ta ge effort ha u David. Ngala ongi fi mene mangan sekren ni Abiathar. Fi u new Abiathar singaba kani ngala jing toy bukrang ngan wan ra she ga bakin jaman sem. Nga jukran ni gani ba tang singan kran bia. U new Abiathar leng do. Ude ubade ubadang samla. Ude ubade na ga sinong no. Haga bagi dan giling do shibo na po ga temple. Baru kupajang ude rang ba leng do. Hagapor ka ba kipenri yo David ba ba David uphet no usol wan ulap bagi penri. Hitam nem u tablet iki apa tu yeng mani upni upload baro mai daga wait. Kas yeng mani kadap deki met yap mag snam ke jaw nganut benang u Abiathar ula de bani yap no de mi peteng nang ni gilim do ula de bani yap lang re nganut benang Abiathar ula dim. Nganut benang Abiathar ula bit daga snam sudah nama bakari temple brockway kana daga snam. Ladangam bakla ko masan pungut gilim do upni yap. Kupajo uru siapa ni amangta. Ngayo i ni wei bau Abiathar udang samla. Ula yo jingi kai na giling do no kupala jong. Ia ka jing im ko bagan jaman sem. Ka lesi ka ni ka bang kren fi ka de ka kraw ba. Wali thait singa bangan pen i fi ka ni. Uniu Abiathar uti mentala yap lo giling do mentala tang mga marway nga lai im ngan pet yap baru kan mau yo David.
Wawan mare ngani wan yo priyo jong play. Ngasutana da pipuli khamsi khaman. Ndabo abitar wan u ong yo abitar wang. Shong bat nga ngasi stana tektin wang. Shong bat nga menyo agajinga da. Namar uju unong shun ubawat ya mewat ya ngaru nre bat nga menyo agajinga da. Fi udebet ude unong ilam ubala ban yang na bentang hiwai ki bapet ya. Namar ila diru de ubadon jing nre udon ka donon kabapan klanya la dia berblai. Ti u abitar ngani tu fi kendiat igane. Nda haba pet yap na ga taga jing ni yap ga jong sole ga ying jong u yu pa jong u ye lingdo baro. Nda pet yap u klem perkat ngan ra ayu na ying jong ngan ra ka e. Mon da fi pet yap perkat ban mangi menta ni sngi. Shua ban pet yap le singi kendo iku kum ga ta ga ban kong e ga bangin ra ka dai ga mobile. Na mala kum nung ngin light im nang don ga mobile man ngin nang yo ba ni phone chini sitai. Fi u abitar haga jing mo jong undo pet yap now sol. Uperkat kai ka badan kam tama ga jing im bangan ra. But utip nadu badang red uyo jing ikai. Ba ladau pet chenu chenuru kat ba udang don ni gani ga effort. Kani ga giant effort. Ladau don ni ga giant effort undang lagi. Balai nama ga giant effort kedai ka bagi kop tanggiling do. Ka bagi la bantu ai khmat chong play. Nunu lungdo ubam don ke effort la bantu ai khmat chong play. But uplay unum sngap mola buka an kum ta kita kitab Moses. But day na kita daw abiat har na bu pet yap na kani jing peni yap utip. Kaban pelak im yang ga day ni effort. Na kita daw u pet u yo nganut na ukni na ukpa ini ke effort u bala yap. U ra ini ke effort nganut na tap apa pelang jong mare bab le jong David. Mana po jong David upen iyo David ngadan gani ke effort. Ngala puli fi mene dekat bar kalau nong bar pulai bau David upani ini ke effort fi hang ni ndau David upen klanya la di ang try ule kom no u khat yo abet haleng do u ong ini gikin dekat benyo wa u David ula ong u abet haleng do u kon u ahimelek ngakerpat ya me to walam shani shangai kita ke effort but u abitar ula wala me ke effort au David fi kani ke dei ka bangan ong no de ki kintian ha ka jing shi shakat kum ka an jong ki Israel u David dai ban phong ni ke effort hare mental da u dana ga jing e u David u ong u abitar ai shwai ke to giant effort ka dan ga jing kini ni ke effort ne nama balai nama nda haba u David u mo nang la da u padu wa u abitar nama u dan kana da snot ho e ga jing do no e ga lok da snot ho e ga jing do no e gi kon da snot ho e gi brio fin lap ki brio bi shakri u play wala da ki dan ki e gi jing so to ha kem da laban snot ho tan ye ga jing e jing gi we na mai la de kim pa da dan ga jing sham na kata daw David ang ni wang yu abitar lang do bro shka tame duai me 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 de ling do hay men ta gasni ngan yakani ga jing e mem snot ho ngai kan do ga jing e ka ba dan bas snot ho na kata daw ai ga to ga effort ngan shimangan pang bal uyo ini ga effort ngan chukran nan kot na ma ngam yo por ka wai ga bangan pen e fi ni ka e ga ni ga effort kani ga effort ka de ga gis pang giling do ka ba klem ka ni ga mla ban du ai kama job la fitip kani ga ba kin jaman sem ka de ga ba kin jaman sem blai bo ga ni kum ga sirngiu ha ga ba ngi men tangi de ban snot ho nga ma fi wat la ngi la yo jin pen ngi long giling do ki jong trai hare la ka de ngi bangin du ai kama job la wat num yang ha ga niam jong pi wali yang de jing biang jong pi wali twai kama job la pen jong jing e ba binong na de bala long kum taw em yang ta ngakwa ba pindan gani ge effort ke gani ge effort ka dai ka jan ko jong jing pnem dai ki brio ge bedan ge jing pnem ge jing kan mau ye gani ba ha ba pi khat ma pi yo try ha ga kertem ge jong ji su unios ngau na ma ge dan ge effort jong ge jing pnem ka ba mon ka snam ge jong jis ka dan ba pi nda fi duai ha klau fi dan alom fi dan ge jing e pi tip fi dan ge jaga ga ba kum no fi nda duai ma fi u play uno nga dan hang ne but u David nga syukuran lengkot ini u David u shim ini ke effort u pau mereka Bible kong sengap ngan pulih ngan dekat ke lendang ke balai pau dekat ke ba pra ke Bible kong u David ulah keli na try nga jukeli ini kum no pen klanya la dia baru try bu play jini kum u David ulah pen klanya la dia wat apa deng jong ke jingmut bagi beriu ban tembau hari u pen klanya la dia dah kabau le ni ke wai ushim ge effort kabang nakwa ka nong firu na daga day ba pin pen klanya la de baru play ha pedeng jong jing e
kaba ningkong phim de ban klet ye ga jing pen em ga jong try ha ga jing em jong fi ri ga ni ga jing pen em ga jong play tip ba fi don ga jing pen em phong ye ka kum ga jing dak de jong ga jing pen em I fin ken mau ma la ga sni ba fi de ga bru ga la yo jing pen em ba what up den jo ga jing try ngan pen klan ye la de da ka ba ga ri ga jing pen em but kum no pen klan ye la de fi je bu debet u khat kar pa de ka ten ga jong try kulli na try fi ka ta ga de ga jing na sa ong fi ga ni la nong ga de ga krao namar hang ni nga law bau debet u ya per na ki we pa ki brio namar nu brio ha preng ga jing knyum yam shu ula yo iba ga jing yam kam la ya ram u yo iba ki brio ga la ra la gi mau an re u tip ban pen khanya la de bar blai da ga bau shimi ga jing pen ga jong try ngan kren bai kum ta bat ka ba ar u tip kum no ban kli na try na ga daw nga smutanat ingani ga subject ka mga ai kerteng kli na try ngalap bakhambo nu de nu prio u balong shisha baru play fi ya gad khat u bapra u debet u kulli no try baru ang snga banga sutanat bai gani kani ga compare hindia nama kani ga ba u blay u le ang ni de bakra ba nganda krani kani hindia pengen pule ga ang teu debet u la kulli no try u ang larangan be na de nu pa ngan lap ne uru ulayet hu ula ang to be na ba men lap shisha but the shisha men yo ngasutla tekten but the shisha men yo pat yaki ki baro utau de play the fidana ga jaka ka popila do lot fidana ga jaka ka popila bakla fidana ga jaka ka popisa marway fidana ga jaka ka popim tip sukum no banne hreda da fijet ban pen klanye la de banu play da ka ba fi shimi ga jan kop jonga jingpene but ba fi bat pet ya ga jingpene mga ba fi la yo but ka ba ar ha ba fi nang ban kli no try finio I unu play udai u play u bala uda ongi kini ktien da shisha debet menio pat ya ki baro ka kreni ga evitem la si wali sin en pen kam ka ktien english kindiat ka ne ka kren shaphang ka restoration ka kren Japan ka taga jinglong tan rai jong blay bau blay uday uba snotan na ban restore ban penio pat hangi ya ka taga bangila dono uday blay ubala ladangi kalino try ladangi pat ka chimpenem ka jong try bat u debet ula kalino try man daw kali blay wang shisha ngan ai pa ngan penio lo di ki baro ai ngu yo blay ngan chipni fiang ni result jong ni pet ka bible ko ong ne snap ngan puli na ga khat ka ba ar pho jong ni nang ka ba lai pho gong bat to ngan puli na ru khat ka ba ka no khat ka khat ka ba khat khandai to ni puli gong te kim shimla duna ru limni ka ba red limni ka ba kraw snga ba na sotana limni ukhon shinrang limni ka khon kan thai limni ka jingluti limni ka ru nakita ki bagla shimno u debet ula walam pat ye kita ki baro ba u debet ula shimno ru ki lambrot baro ki masi ki bala nya ashwa kita ki wegi jingri bagile ya on kane ka jingluti jong debet fi da fi pule yang ne u blay u penio pat au debet pan khon nadu ki marat hadu ki khon ki ti hadu ki tengah ki jong obat ki tengah jong kini ki sipai bar khot uyo biang kumcho klem tan jing sneo ru em blay ya dai ki na madan way breo hang ne tau de debet ubatip yakaban kli nautrai fi kata ka jingi kai ka bangalangan ong ka ba crowd pala na ka bible kaba mdanda ka way pat ka bang kwangan ong fi da bi shikri no play what you last study da bi shikri no play what you snow pila ujo ngala em ngala sutho na madan sipon ki brio ki ba ong ngala sutho la da bi ong ngala sutho nga kwangan ong fi poy ka ka be yang khmat jo play pim sutho lo da bi poy ka ka be ba pim tip shu no ba le u new play de bu sutho lo baru blay kuai fi ba pinang man pen klanya la dia baru try bo blay cho da ka ba fi shimmi ga ni ga jan ko jong ga jipni mane tip de la dia ba fi don ga jing pen em ga jong try la da fi la yo ma ga jipni bat e ka ga jing em bat ka e ga jing em bom jikot ang Paul yo Timothy bat nga kwa ga nong fi sakali no try duai khmat jong blay haba fi la yo e ga jing pen em ga jong try fi ni o I
Kata ka ke jingi kai ka kraw palat ka bang sham na ni ka Bible. But nda habau kulli tip bahai ni ka kitien ka sot na palat. Nga kwa pa bin tip brio umla setiaban iPad. Debit umla man yo hi. Unumla. Hendai habau kulli no try. Udan yo play bala ban pini opat iki bro. Bala ban restore piang. Ban ai piang ni kata ka bang ina tu no. Oh ngas no tenat ni kata. Nga kwa ai piang ni. Ba da pikli no trawat ke jingpang ke ba pemio syo ke jingka jingki andre penio biang namar la da pikli no trai pen la ban yo blade be kraw ini ke jingi kai ke badan kam ngan sabteng biang ini ha ini ke si Friday ke ban bat nganget ngan pen kut ini ha ini ke Friday bat kan ke jing men toy ke kraw ke jing em ke joki to blame kur khui pi le mang ke jingi kai kwa fini ai snap i ke voice ke bala dep rules ars pas au kundai but snap yang ini ke voice ke ars pas po yai snap pinyo kalong ke jimin toy khraw fi pedeng ke jingile tangi ni twai bat fi agi ke boa ku try nga ai ngu e mena kum ta ke jingi kai bat ngas ngu palat i ke jing bah ke chame na ai ngi ke jing shai dau min si bu khoi ban ni sngu e me bo min si bu khoi udan bat kini ke briu ko pa play ai bangin yat light no min si bu khoi chame ai bangin phai shu bangin kli bangin ngin kin mau ba ngim la le e ni ke jing em bangin hab ye ka ban kli no min si bu khoi chame ngin kli na me try man la ga por ke bangi sheme gi rai kano no bangi dana ke jing e la ne ke bangim dan jing e try ngin da pura me ko pa da ga bangi pentip sheme da ga bangi da panjing bet da ga bangi da kli na me try na bangi ko ban pura me a play nga ai ngo me me lo play bala ban pini o pat ngi ka ta ga bangi tu no la tu ai play ban pini o pat e ga yeng ga sam ga tu ni ga brio la da ki la tu no e ga spa ga pau try na ma ba ki bakla ba ki chekri try a play me da ga singi ba ki sedang ban kelipat men ai biang ki ka jingshai bakin yo biang ki ki la tu no la da ki la tu no ki jing ka jing kia ne ki la tu no wa ki jing pen sle ne ki jing e ki jane try ha ba ki phai biang shme ban kelina me medan galanti kum no man pen shai pa de ki ai ku try ba ki jing kai kan ya rap ki ha ka kerteng ko tu chi su mi do ai amen but amen to blame ko khu fi ko bless you